Yero Trai bang adap de jingkimen saya sien bang yo ban kren ni ka ktien ka jong blai hagane ka por ka bam ta ho oi ngila de ya kren menin shapang kumno bangin wan sha ka hima ka jong blai na marngi don ha ka perthai ka dei ka ba jinjar ka perthai ka dei ka ba cordit mdan solution mdan answer ladangi don ha ka hima jong ka perthai bat ha ka hima ka jong blai ka don ka jubab ya ka wai po wai na mar la jubab do blai la kular do blai ba de heng ta bang yo diang ye ka ke jingker khu bat ye ke jingkular ka jong blai ladangi don ha ka hima ka jong mangala kren ro khndiat menin shapang ka sam khandai puai ya ka khot ka baning kong ka baong utau bishong ka jakari jong bakli tam unyo ye ne apo ka jingka jong bodon bor baro kum tang ong shapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei hau banga shania kadai kata lada pipi don baru blei da lele kanom jaga iki basniu fi usaitan utmu ban pensniu trai peklasi jing bha utmu ban tem kawan ban ka jingker khu ka jim ka jong pi ta dehing tala da pi don baru try lar firi ha ka ktien ga jong firi ha ka jingkular ga jong kanam jaga ge basni fi ong ktien ga jong ble ka khot ka balai ka ong ba un plait ameru na ka shangkhawia jong nongkhryiem bat na ga jingyap khlam ba pensniu u ble un plait fi na ga un plait fi na kita ki shangkhawia nongkhryiem u soitan ri nongkhryiem ba dehing ta ba u jisu ong wat ya lamingi shi ga jing pensoi ude ublei ubanom ya lamingi shi ga jing pensoi uban ya daingi naga jing pensoi lada pi don ha utrai un pelaj fi naga jingriam un pelaj fi na ki shangkhawia kita ki ba beno lene finda pej ke tong dok kha lene bagi khwai dok kha udan bai utu unar ba wo ya ka dok kha ba ublei utu shangkhawia ba ublei un pelaj fi na kita ki jingriam ke jong bamman Via lenti ke jong blai la fimut ban let ru syata ka lenti film tip ka don ka jing pen up menta ka don le se kata ka ba usoitan ula pen up shrip yapi u blai un direct ifi shawai kata ka dei ba khin jo blai ka ong balada fi don ba utrai un plai fi na ka shangkhawia jong un nongkhryiem ba khin jo blai ka ong kumno ne bat na kata ka jing yap khlam ba pen sneu ya ba ru blai ka nom ka jing yap khlam ka nom la ban trekam yafi ka jing yap khlam ka nom la ban trekam yapi ngai ka khlam ka bakin jadok ka khlam bakin jaman sim ka la ban wan ka khlam ka bakin jadok andre ka khlam ka bakin jaman sim ka nom la ban wan hapi ngai bo try un ya dai fi na ta ka khlam na ka pop un ya dai fi na ka jingyap un ya dai fi na ta ki bon na ka shangkhawia jong baman ban penyap ya fi ngai la da pidon how try pidon ya ka security utrai pa ki angel ke jong u shapang jong pi YP ka bor YP ka jing start YP ka ta jing tip ba phi sngo tho pleng ka ta ka dei ka basniu pleng ka ta ka dei ka bama de deng ta uplat no fi nang ta namar bole pi bidon ni ka jing sha dei da ktin jublai ka ong la fi thu ye ka jing sha ka plai lo ya fi ka ba mot i la da pi don ha utrai wa yo man sim ba khot ya fi ba ha ba udon man sim ba khot ka don ka jing lai lo ba phim dei mi sha te ban sha khu man sngo lang ha ba fi don na omen sim ba khoi ka don ka jing lai loi ta dei ta ka ne ka jing lai loi ka dei ka ta ka ba plai loi ya fi na ka bor jong ka jingdom na ka bor baman na ka bor soitan na ka bor jong ka jing shukor ka jing lamler ka jong na ta ki shangkhawia jong nongkhryiem fi nongkhryiem uriam komno uriam fitep da ki jing e ki jing le ba dei ta ubreu uba ngat hang ta la umphai sho blai kawan ka depression kawan ka ta ka jing sosi ka jing thang ka ta ka jing ban banya ka jing ka jo ba ha ka ro ka ba kut ba ta ubreu lada umdan hau trai kawan sendan sa jing pensoi kombalong yo judas ulit sedien no sendan yalade hau ding makwa banong fi lada fidan ba utrai pelai fi na kita ki jingriam ki ba soitan open up shrip ya fi fidan hau men sim joblai ublai udai ba ai fi ka jing start ublai un ai fi ka ta ka jing tip un ai fi ta ka jing snob ha ka men sim jo fi kan long ka ba snob ha halaga sngi un pelai ya fi na ta ki jingriam Pag babel ka ong non pelai fi na kata jingyap klam pa pesni bo untap ya pi de laki snare ba ki po ki tap niang jong opinyo ri ya la de bo blai long ta ka siero ka ba ka ya lagi jong ki khon ki tap niang bo blai long ka kmi ban kudup ya pi ban ka ya pi na kita ki bor jong ka jingdom kan tap niang jong apo kata ka snare jong opinyo ri saitan om la ban kta ya fi ka jingele jong ka perthai kanom la ban pesusi fi kanom la ban thakle fi kanom la ban do thia do dam ya fi la pi shong hau trai balada pi aka jakari jong ta bakli tam finyo ai ne om finjot finyai ne ai ba ne ka sngi kwa ban kran ne ka tien kan long nam ta jong pi ba phim dei ban sngo khoslai la ka jong ka jing em bo blai la fidan ha ka hima ka jong ba fidan ha ka tien ka jong fidan ha ka jing alam ka jong fidan ha ka jingai ye ka ne ka jing kai na ka ne ka tien fila lat na kita ki shangkhawia jong nongkhryiem u try jisu ri kai ka ta wa yalam ni shi jing choi
bun ki breu ki ong de ublei sebelam jing pensyoi ublei umialam ni ke jing pensyoi ublei we are dying in ke jing pensyoi ublei we are dying in ke jing pensyoi wat yalam yingi shege jing pensyoi umde ublei be yalam sa isien ko amrepit umde ublei ko be yalam ngi shege jing pensyoi ude ublei ubaka ngi ubadai ngi nagata ke jing pensyoi nagita ki jing yap klam ba pen sneo kudup ya pi kan hagi thap niang ge jong u ba lagi ha pok snare jong u pinyo ri elade ko abnong ifi kan ga sngi ga mentau trai ko aban kudup ifi uperta ke Jerusalem Jerusalem ko aban kudup ya pha hagi thap niang ge jonga hanre ke Jerusalem ke jingai na ublei tade hadu menta ke Jerusalem ke don ke jinge le hadu menta ba ka dei ke jaka ka ba pen king clear iki sim jong ka perthai iki nong sanshar jong ki ri ka ba longgum kata ka ba pen shat lengwit ne ta mau ba ban khia ba pen king clear ba ban khia ye ki ri jong ka perthai kham tam ye ka United Nations ma ye kata ka organization ka ba pen thakli ba ding ta utrai kwa ban kedup ke Jerusalem da kam tre ba utrai un yo ban kedup kan wan ra ka problem ba ding ta la fim kwa la fim sha ba utrai un kedup ye pi ka jingem ka jong pi kan wan be na ka jing kanum dan ka jing ki hun re kan dan be ka jing her kan dan be ka jing her ha ka jing loman sim kan her ha ka ta ka jio ajkat ka jufi kan her habaro gi benta ne fidan ba utrai promote ifi utrai ura ifi utrai kan tiu ifi badeng ta to ai bagani ka tin ke jong blai kan long ka jing kar khu fi untap yame de la ki snare ba pok thep ning ju ufin yo ri yale de ka jing shisha jong u ka long ka ste bat ka te ba ka jing shisha ka jong u ka long ka ste ba ka te ba le fi yo eng ne ka tin ke jong blai fi pule eng ne ka tin ke jong blai fi tep eng ne ka jing shisha ka tin jong blai kan long ka jing ka nya fi ka long ka ste bat ka te ba ka ste ba ka ta ka ste ba ka ba he ka ban ya dai fi na ki bor jong ka jing dom bat na ka jing yap kwa ban dwai napta jong fi ka ne ka sngi ka bomenta utrai kwa ban kedup ye fi utrai kwa ban do ye fi utrai kwa ban le e ye fi utrai kwa ban sumar ye fi kum ukpai lau jong ukhon utrai kwa ban sumar ye fi utrai kwa ban le bhai ye fi balai fin jingai no balai fin pen e ye la de balai fin sungu sarong ye la de namar kata kan man ra jing bhai ro em fi at the end of the day fini i be tangga jing jot tangga jing do nong bet tadeng tau trai khot ipi ka ne ka sngi ka momenta ai bo fin shong ka jakari jong bakli tam e bum fio yai ne aga jingka jong tau bodan bor baro kum tangong sepang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kot jonga ublai ha bang shania ha ublai wanum shania ha ki breu long bala tim yu tau breu bo shania ki breu ne bo shania hala de ro long bala tim yu tau breu namarum pelat ye fin ki shang khawia jong Nongkhryiem bat na ta ka jingyap klam ba pen sne bo untap ye fi shisha hapo kita ki snare ki jong hapo ki thap niang ki jong pinyo ri yeladi baktin jo blai ka ong untap ye phi da la ki snare ki jong ba hapo ki thap niang jo pinyo ri wan slap pinyo ri wan ki air pinyo ri wan ki jing le pinyo ri ba ka jing shisha ka jong ka long ka ste ba ka te ba to ai ba ka jing shisha ka jong blai fin don ye ka jing shisha jong ka tin ka jong blai fin long ro breu ba shisha ba pinyo ri kan ha ka ta ka jing shisha ba ka long ka ste ba ka te ba ban ya dai fi utrai nya dai fi un pen em fi un somare fi pin ibe ke jing job ke jong blai ke jim jo fi na ka skin de dwai ha ka ni ka por ka bamenta trai ni ka por nga ai ngo e me ko pa me kwa ban kedup igri ki khon ke jong me ablai dan si bon na ka ni ka sngi ko trai ki blai jingai na me ki bo prashang ban pet na me ko trai roi trai nga ngai ba ka jing it ke jong me ko trai ka but din ye ki bat ka ne de ka sngi ka ba ki osngau ine ka tien ba vi osngau ine ka tien ha ka ni ka por kam de ka si jarang khat roi de blai ba kwa ban kedup ye fi fila pet jingai no blai kwa ban kedup ye fi ha po kita ki thap niang ke jong utrai kwa ba phin ri ha po jong banya da ya phi na kita ki jing le jong ka jing em mata fila shumare na ka wei ka shnong ka shnong na ka wei ka jaka bon ki breu ki thong ye fi bon ki breu ki wa de fi mar fila bam e ka pisa ka ki fila le thok fila le shukor rei ka jaga ka ne ka daw ka long ba fila pet ri no blai fila pet no blai fila ri no blai ha ni ka sngi to yam ha ta ka jaka ka ba pi dan ong trai long me ka jakari jonga long me ka taw nong yada jonga long me blai ban pelai nga na ka ta ka jingyap klam ba pen sneo long blai ka ta ka ste ka te ba la da pi khat yu ha ni ka sngi u trai un long ka ta ka jingka jong fi un long ka jakari jong fi
khot yêu Giêsu đây tang ma u bala ban ya rap ya phi đây tang ma u bala ban ya dai phi đây tang ma u bala an plai phi na ka jingma ba na ka jingle ran jo ka jingem ba dai ma u kan yu ban le ki kamba ga jim ga jong phi utrai khot if ka ka sngi phi dan ha ka ba dom e jo ka jingem ga jong phi lari se ta ki kram ki kro lari se ka ki jaka ki ba mdan chu ba tip phi reu play ya i phi ka ta ka jaka ka ba phi dan wi i ka download jong phi ka no fi yam ka no fi langa ka no fi pisa utrai u ya phi hallelujah ha ka por khot ya phi Shino fin ri no blay udan ha ka jaka ka ba phi dan try Giêsu nga ai ngo me play no khon ba ka ro jong me hallelujah nga ngai me le ki kamba try don ka ni ka por try pen pau don ka we Gabriel ka ni ka por dei ma phi kong phila phet na Shillong phila phet ngam tip balai phi phet phi jinjar pla ka ji im ka jong phi na hayeng asam kim tip shu ya phi rai phi pet ya ka ni man ta ka sngi phi sngo ni ka tien phila phet na ki kimi ki pa phila phet ni ba hieng ka ba sam phila phet ri ele ka jing im ka jong phi ka sakma ka jing im ka jong phi ka lali man ta phi dan ha pedeng ke jing ka ba hado kata rai Giêsu dan hang to hajan jong phi Giêsu kwa man tap ya phi da ki snare ke jong ban ya dai phi ka ang ya ka kerteng ke jong ni ka por khat ya u pediang ya u hallelujah pediang ya u pin i bo tran pelai ya phi da ka kamba ka jong u hi phi un le da ka kamba ban pen thau thmai ya phi un le da ka kamba ban pelai ya phi na ka jing na ka jing ma ka ba itriem ka ba up ya phi hallelujah no fla pet jangai no blai am tan ki mi pan re fla pet jangai no blai u blai mshim la pet jangai na phi udan na to ka jaka ban le ki kamba anta jong phi hallelujah himat fi dan chamum bai ka por utrai kwa ban pen thmai ya phi kong hallelujah utrai kwa an pen thmai ya phi ki ba ying ba sam klawat fi mlap shu ki dang mut phi la yap rei phi dang em phi em ka jing em ka ba kordet ba manta utrai kwa an pen em ya phi hallelujah nga ai ngo me ko try na ka khon jame me khot ka ni ka sngi me pen em ni ka khon hallelujah ngi ngai mele ki kamba tra hallelujah ki ba pat men sin ki pat do not ki ba jingai no blay ka ni ka sngi utrai khot ya phi un sop span un thau thmai ya phi un pen khia i ka jingmot un khia ka do not un khia i ka man sim ka jong phi un le ki kamba ga jim ka jong phi hallelujah ngi ai ka buram ka jingo shame try mele ki kamba un tan ki khon ha ka teng ka jong Giêsu amen but amen amen ki barok kin jalong thmai ndum ta ka sngi la yam chau trai yam but ya yam khot ka teng ka jong trai rom shipo khat lai ka ong jar ba khot ka pat ka teng ka jong trai utaw ni la em but pi khot man ta fi ni la em nang ne ka jing yap ka jing le ran jo ka jing em utrai le ki kamba ble na ka khui fi khublai shibon sa phone ngi sa phone fi dan Mumbai sa phone ni ya man ya dwai nam ta jong fi utrai ka khui fi hallelujah amen amen